ni poi patro sa sekebenta kabalai ni puli sekebenta kabalai ke ban kut jong kani kamat ha ka jing hikai la ni ka jing kren ha ka ni ka jan me yat ha ka ba ni phai na ka le nong ka ba ar ka khot ka ba ning kong ha do ka khot ka ba lai ngan puli kini ki ken tian swa ba ngan puli ngin pet kini ka mat ka ba lai ka de ka jing pelong ya ka jing ye dei ka ba em ngio i ka mat ka ba ning kong ya ka jing pelong ya ki pat ya ka perthai ha ka mat ka ba ar ngio i ka jing pelong ka jong blai yau briu pat ha ka benta ka ba khat do nyimla ban klet ya ka jing don kam to ka jing pelong ka jong blai ya ka jing dei ka ba im ka ba sedang nadu kata ka ba ula pelong pat ka banum kut sadu dei ki ar taba yin phai ka la nong ka ba ar kat khot ka ba ning kong hadu ka ba lai kumta la pendep no ya ki beneng bat ya ka perthai bat ya ki kin hon ba baro jongki te ha ka ba hinyo ka sni pleu la pendep no ya la ka kam ya ka ba la penlong bat ha ka ba hinyo ka sni ula shong sni na ka kam jong u baro ya ka ba la penlong bado plei ula kir khu ya ka ta ka ba hinyo ka sni bat ula pen kentang khu ya ka na ba hakani ka sni ula shong sni na ka kam jong u baro ya ka ba plei ula la penlong bat hao u plei ula pendap no ya ki kam ka jing pelong ya ki baro ha ka sni ka ba henre kumta ula shok than ha ka sni ka ba henyo kani ka jing pendap no ya ka kam kadai ka wei na ki nong rem jong ki Hebrew ban snow thu ha ka ta ka rukom ban ong ban sange lani ban stop ni ona ktien parang ka ktien Hebrew ta pen ia ka wei ka slide ka ktien Hebrew Shabbat pai hang pai ka ktien Hebrew Shabbat ka ba mut ban sange lani ktien parang ban ong ba stop kadai ka jingmut jong kani ka ktien ka bangi puli hang ni ha ka ba ong uplay ula shong sngi ha ka Bible kasi ha ka Bible paring in ong rest ila ban pin kala da ka wei pak tin kasi ong shong than kani ka ju ka kentien Shabbat ka wanra ya ka ktien Sabat ha ki jiu ha ka ba ya dei bat ka an ka jo Moses ba ombit ban trei ha ka ta ka sngi ka ba hinyo ka ba long ka sngi Sabatan ti ka ai ka bang kwa ban wanra ya ka jing sngo tho nang ne ka long ba ublei ula sange ban plong ha ka sngi ka ba hinyo dei na mar ba ula that yam dan kaman so tho bakla ya kata beyo pimudur ba ublei ulong kumangi ti mangi habangi la trei kam bon kenta tarakti ki bam than dei don ka sngi ngala trei si trei nga that ta manga ong be nyam that na man banga kwa ban pendep ti henry ka don ka bor ka ba khaddo jong ka jing pendep ka bangi that kum tangi don kamban shong that henry ngane thoye pi ya ka jing shisha ba ublei ula stop lani ula sange no ban trei lani ban pelong ye ki ban pendap ha kita ki ba ula pelong ha ka sngi ki ba nyong dei na mar ba ula that wan sno tho bakla pai se ka ktien ka jong blai ha ka kitab Isaiah biang ha ka lenong ba sau phong ka de khot ka ba ar phu pra Isaiah ka lenong ka ba sau phong ka de khot ka ba ar phu pra kin tien ki ba ong kum ni mem shem la tem mem shem la yo sngo u blai bam tiu kut u troi nong thau ya ka ba kut ka per thai sngo luan lem ni ju that dan jing yit ya ka jing sem phang jong o te ka tien jong blai
กำลงกับลำเลก็ลงกับชิชานามาร์กตะกดาวงิละบันปินชิชาบ่าวเบลย์จงนี้ดันกำยากตะกจิงช่องทายงานนี้สแคมป์พิสูจน์ทุกยากตะฮัตตูเบลย์จงนี้ดันกำโมบันช่องทายนักกิตกิเอกบ่าวละเดียบบันตรัยงามทารายเบลย์จงนี้สโนลวัดองกักตีนกับจงเบลย์เล่มนี้จุดทายแต่คำว่าอุบเลยจงนี้ทัดฮิรุบัดกำดอนรู้กตาก็จึงทัดเอาบัดดันกำฮิรุบันสงทานเลสีงิลาบันองบ่อุบเลยอุลาบันเจียดอยากนูก็สงีบันช่องทานและนี่งิลาเราบันประคัดขึ้นเดียดบ่อุบเลยอุลาเด็ดอยากไอ้บารอฮัดตัดอุลาเท้าโยเบรียวฮักสงีกับบักโนบันเรียวนะบันเหี่ยวหากบันเรียววัดสุทุบักลาปุริเบียงกับไบเบิลอุบเลวละเดียบันเท้าโยเรียวหากสงีกับบ้าเห็นเรียวกันมาเรียวเห็นเรียวนี่เราพินุมกลัดนี่ไกสกุลนี่ครับเรียกคำตามันเป็นยาจันนี่กันเตียนในขณะพินุมกันเมาก็ลอยแต่อุบเลวละเดียบันเท้าโยเรียวหากสงีกับบ้าเห็นเรียวที่ต้องประคัดนะพี่เวลาองบันชงทัดเนี่ยอักตะกจันเมียดน้ำมันละเดียเนี่ยแต่ว่าเวลา proceed เนี่ยยากยังสกัดวังกเมดกะละจันนั่งตะก step กะละลองกะละวันกะสงีกะบะเหนียวปัดกะเบาเบลย์อุลาชงสงีก็เดินกะดาวกันเบลย์เบาเบลย์อุลาชงสงีกุมตาแล้วนี่เบลย์เบาเบลย์อุลาชงทัดเนี่ยกุมตากำได้บ่หลักกุดโนกิเอกิเบาเบลย์อุลาพลังเห็นเรื่องอยู่อีกไอ้ก็ไปตนัดหางเนี่ยเป็นชักสกอร์ขนาดแบบพินุมโซทุปักลาอุปเลยอุลาสังเกตล้านอยู่ละเป็นกฎเนาะอยากจะจิ้งเทรย์กับจังน้ำมาร์บางทีไอ้กี่บาอุลาทมูกี่ละลองกี่ละเด็บที่ไอ้ปัดอุ่นเละหาไปไอ้กับเอาดีไซน์อุกว่าละเด็บมันตาพิมพ์บันซัดยังกันนี่กับจานหาไปพิละเด็บที่เป็นเล่พินิจkerja hobi yang yakah, deh, kita agak kecing buat. Kayak apa belai, ulat dep, ban pelan ban berkat, apa dep, dan malah kata kau belai, sangat no, ban trem dan syuk ban trei, sedang kawai pan, malah kayak baro, kila dep long kumba ukwa ban long, haduk kesengi, kabahan re, so, nangta. อุปเลยจินดาลสงเดย์แล้วเราดันกำมันช่องทัดหากนูกับปอนแล้วนี่ดันกำฮิรุปอนช่องทัดกับจิงช่องทัดกับจงเบลย์งับหายกันเนี่ยกับจิงช่องทัดกับจงเบลย์หากสงีกับหินยองกับเท่าอยากกับจิงสังเกตโนกับจงบันเป็นล้องอยากกี่กี่แบบกินจะดอกปาดบันเป็นลองปัดอยากจะจิงยาเดย์กับบัดกับกินจามันเสียมฮับเด้งจงอุบเลยบัดอุบเรียวบัดกตากันนังยัยเต็งลิงบาจงกับจิงชักรีกับจงชาดูกิตากิบบัมจิวกดแต่ก็ดาวเว้นักกีเรียวสตาร์อุบาละบัดตายกันนี้ก็จึงท้อกับบังลาปุลีองตักดาวเลยพิปุลีงามตาทารายเลสิกละบันดัสโนยามหรือองตักดาวเลยพิปุลีyang tuบ่าวเคลมองชูกับสเต็ปรุกละลองบัดออกมีดกละลองกับสเต็ปกละลองเคลมเต็งชูบันองกุมตาดินกับคอดกับบลายนามาเบลัยวันละเอกจิงมุดบันองบ้าอุบเลวละปลองยากตากระสงีกับเหนียวกุมกระสงีจงกระจิงคอนเนคเปียงกระจงเปลยยากมันซีมกระจงเปรียวบันดอนกระจิงเดียกระจิงกระจงกับบันยัยตะลุนนาดุกับประเทศชาดุกิบัมจิวกดกะลองชิชากับสโนพลาบันสโนทุยากตาหังนิงอยู่อยู่เปลยอุบชิชาหังนี้สงทุบาเบลย์อุปคัดยังไงก็มันยังรวยอยากตัวกระจิงรวยกับบลายพญาวรวยไม่ประคัดยังไง
ublay utipti ya ke jingdon kam ke jongi ublay ulong concern hado kata-kata nak benda ke jingem ke jongi ublay usngu tu lut ya ke ke bangiru teng-teng ngi lamwir bat ngem snok tu takadaw ublay bastard ula tau ula pelong ya ki haga sngi ke beningkong haga sngi ke baar bat ke sngi ke balai panangta Amdang ba ula pelong ko mangala ong mene. Yaki ki ba ula pelong. Ula pendap akas ngi ke basau. Ula pendap akas ngi ke basan. Ula pendap akas ngi ke ban rio. Pitarai naka benta ke jingdon kam do ke jong no. Ngasumadur. Bat ngas ngotik kenaru. Baka day ke jing pendap. Nam na ke jing long do jo ke jing im. Ke jonga. Bat ke jong pi kum ki prio ke jong belai. Denmar kata kadau. Uplay jongi. Usngau to ya ke jing dan kam jong ka do ka jong ye Henry kelet pat ban provide ban besar susu ban prung har ka jing em ka jongi bang yim dai ban sakut tang hakata ke jing su to ya ke jing don kam jong ke jing em do itei ban so to bang yi don kam ya ka ni ka mat ka balai ka be dei ba ke jing pelong ya ke jing ye dei Kaba im, nak daw Jisu ang, kan mentoy ayu la de piyo lut ya kapertai baro away, bala pido no ya kamensi, da on ya plipat ya ka, tekan ni kalong ka jing shisha, kan ni kalong ka jing sokia, kaba jurba how blay, hen real telikis ni ula pelong eki bakin jado, pada kaway kasni, ula pinker pang ya lade, pan pinsau to. Yang ikum ki ben rio ki chang bagi day ban rung ro sa ki ki be day bat ka jing day ya ka men siam namar ka ta ka men siam ka ba connect pat ublay ha ka ta ka dur ka ba ula thau ka ba ha ka rukom jo ka jing swim ka jong uhi kan le sadu ki ba bam chiu ko le jing mot ya ka ta go keep real ki ba ublay ula thau